Para lok kuman chupan kan mau biang epi UPCN mentaka senem on rakhi kalung khut senem ko bashipo ha ka jingya lenti jong uban sakri ba jong ko jela ha ka kampathai ku bor kan dia ta yo men shwa ngila pen bena ba shibenta na kan jing rakhi ngin walam biang sapi ki katu ani ki ku bor ki bakerpang ki bangila pen imen shwa mentaka ta yo ru ngin pen iya ka we ni kini kata sapang ka ku bor jong we khna uban nadu budang arsnem duna karta ka jing sultanat ka jong uban bam yo we ja jing bam kalong ka ba kampla habai nujor ba kiwe pat ki para khna ha karta ka jong u uni ude u hebret bante nam sun ukun balai na ki sangot ki jong ikong Jessica sun bad uba Augustine Kharmudai ki basong basa ha ka kot jong galum jing tap Catholic lan khra Shillong ka jing phla haunu khna na ki wei pat kalong ba ha karta ba arsnem ki wei gi khna bon hi ki sngotanat ban ba mi ki jing bam khutia mutia kum ki met ki shana bat ki wei hendrai u jing bam pat bau bante nam usngotanat bat ubang usnyam udai usok menken uni ukhna ulas dang ban ba mi usok menken nadu budang dap shisnam nyo benai bat UPCN ulapen i nimkong shapi ha kasnam ar hajar ar Hagapor buniu kena uladap arsnem kendai benai. Porba isdang bam ti bam lai teli dia kapor bangile po nyulan le bam sedok ti pan semken lang tinggi ai kin iba kasih kat muslim kita kapor sisnam nyo benai humsak nam le tamut tangga umruk hamdi kasih bam bat jimbang ne tang semken syau ba lai teli kasih hadian kata apa hadin kata ba samle syungi yami na ya belum ni permelian hadian pa hayang ru na bam ja ik pan somken tang lai ila pan abam itu somken dan di syajam turu la bam somken na bam tang iwi biskuit ru la pan somken kalau tuli kam hadian kiu sak nang kiu hadian kan mau syu anu tuli kiu mam dang ai men hakan ni dang ai khatwei tuli dang ba na kaliang jong kayang sem jong ate hak jing khana jing pa da por bidang dan por absence nem kerta iklan sa bam somken hayudu jubu to ka kriya bul somken maka tu nga tutukan khnai ibam si bul tu siru khle lang jedo hagabedei batkani ka jinglong khla uniu khna lalet ru bantuan jingmot khndiat na ka doctor ka baju sumariu nadu badangkha. But what happens now, he has got the habit. When vaccination has more importance than worm infestation. I just mentioned that worm infestation, that usually it is because of that. Now he has started taking that, no? So he prefers to take chili. It's tastier for him, that's all. Okay. Nothing else. You see, normally when we take chilies, we have that, sensation, it's hot. So what happens to him? Doesn't he get that? He gets it. Initial stage probably he got it, but it's tastier for him. No, so your thing, what to say, your the skin lining, no, the mucous membrane and all that gets adapted to it. We feel hot because why? Because we are not adapted to it, eating that, no. So when you first take it, you get you feel that burning sensation or not. But once when you take on a regular basis, no, your thing also taste buds and everything gets adapted to it. Shisha habayo I hikumne usok menken hakmat ubante nam udai tang kumu mit hakmat ki wei pat ki khna ret ban pentikna shu ya ka jingklan bat jing satar bam sok menken jong u tungi ne pet hi menta ya ka jing pher Bom syu. Mau suwi? Hah? Tahu ya? Belum. Kani kejing bam sok menken jong bantai nam kam shum lakut tang hakini kisnam Henry kat nang yat kisni na syam ba kejing bam sok menken unu khna kala nang kiu bat ka rukom bam jong u ula kham satar
Hakaba om tang kisah menken kibaya bampat ba, henry wat usah menken beb ru hau ulong ubatiang, kadba upiat pat usat bat using uktang. I knew that I would not. So good, so good. I got you. I feel nice. The sugar is fine. I feel nice. The sugar is fine. So nice, so nice. I got you. Karta jong liu khna kalayat kumne hapdeng kamet ka bakot bakhya. Henry ka jingbam shnyam jong u yo so menken hadu kini kisngi kam shim ladu. Menta ka snam hau bnai jileu ubante nam un sakenjo shaka shipho snam karta. Kumbalong lem ki wei pat ki para khna ki betip sni tipnong haba ulat por ujis ngotunat banerap kam hayeng hasem yala ikime kat ba ula la kabor. H-I-G-H-I. Menta uniu khna upule ha ka Provident School Shillong. Bad ulong ru ubaminat ha ka jing pule jong u. Ha ka bala ban sakhi ya ka jing pule jing mo jong u ban minat top ha ka ba krekot bad pendep ya ki homework. L-D-R-E-M children. C-H-I-L-D. Hadian bula pendep iki kam kejam bad krekot kreksla. Ubante nam ujria lapmiet bad lagi perlok jong u panileka ya masti bad hakum gani ka poru. Umla ban kiarno jingbam uba ubang bad shnyam e. Hagaba wad hapdeng belekai usay usok menken bad tian hasentur kumbabam shana ki weipat.